National People's Youth Front negasngi kakat kanadrik unailur harjar pesan kalej bani kendu yau Chief Executive Member kakasils atan Mas District Council obat Semberlang Ranja bat IT ru yak City HU halor ke Office Memorandum jak Sorkar India kabai day berkekamti uranium nakleng working president jong ka NPYF ba baja penggrup ulaong baka sengkat sngokia yakani ka OEM jak Sorkar India hakaba kala itu baka NPYF kala kentu yau CM bentuk lar kamkloy ndaga ba pendon kam yakabor kabal penkup hapo ka kernit ka bahan riu jong kariti sensya jong kari India walai tu ba nagaleng jong CM ola kular ban simkia bat shen unsalum ya kejingelang harangkat ki officer joka council ban perkhan kumno pensim ya kilat kelenti habai dei bat kani jongi nakaliang jong ka NPYF Meghalaya State Union kadai halor kane ka office memorandum ka bami jong ka Ministry of Environment and Climate Change ka badai jong kane ka Impact Assessment Division te ngiawan ban ya krani CM bat ngila ai da ka memorandum shi ban simkhia ba ka union government bat ban use ya ka 6 schedule kum kata ka state ding ba ka para 12A B kaba kum kini ki jaj an ki bawan po government of India kin long exempted through a presidential notification te ngila ay kani ka city siya I honorable CM jong ka Khasil Autonomous District Council but nakaliang ka jong iru ilaong ba sa simkhia ya kani ka kam kaba day kaba kongsan na kamanta ka state ka jongi but kamtam yangi po kani ka Khasil Autonomous District Council jurisdiction namar bangi tip hakipor balarem katno naduk ki meit teman ki jongi ki seng balang paper ki lai persya ya kane ka dauba ka ba ka government of India ka chatmu na ki por banti uranium po ka state ka jongi ni ai kublai ya baro ki blaya persya ki ba naduk menchua tengingat ba da ka jinge trai rengkat lang jong baro naduk jong ka NPYF ka state pat district council ngatrai ka government of India kan sengap ya kan ka jingpun sengau ka jongi but immediately kan withdraw ya kan ka OM kamtam na po ki 6 schedule areas ka badai ki tribal areas ka bala itu kerpang ini hapo ka kernit bahriu jong ka constitution nakalian jong siam ikubur ba kadai ka mat ka ba kabalang kongsan but nakaliang ka jong I laong ba ini discuss ba bat ki officers ki jong I halor kane kamat but immediately in session kia ya kane ka bentah takung ka jong I jong hi ban hadu kan no kolong kerti ani ka intervention la da ka state government na dis council ban ya kran kerti baka central government pi kane kami apo ka pratarik jong bunai jong nu bunai ba mentahi ngatrai kat ba dangla ban dia keluar ya kena kam kata kanang ba ngin yo ya kata kan ka exemption ya kena ka state ke jongi kan ka jingker ki le kat banang la ban dia keluar kata kanang ba namta ka jalla ka jongi ni yo iba haji por la ada ka sarkar state government ko ang ba ya kani ka issue uranium dai la pun kot no bete ngai dami kum gini ki notification ne ki office memorandum kelong ba pli biang tapi hoi kalong kumta long ngitip syai ba nakaliang jong ka sarkar ru kilaong mai no ya kan ka subject handrei pan long teng pan long teng ka government of India without consultation ya ki states ka try ban bulldoze kan kalong very against ya ka democratic process jong ka ri ke jongi mo jong ka ri jongi barak koi ka ri India hi kumkin ki OM ki balong so crucial so important ki balong ban kta khamtam ki tribal land at least kila ada banyak thir ya place apa ka house apa parliament syakin syabakin penmi kumkini gi office memorandum gi bakong sanrai klaim ka jingya debate apa ka parliament kami debate agi state legislatures ba pher ki penmi kan ya te gamot kim khen kor kan ya apa ki tribal rights ki jongi